Kinong chong chnong kathan nartiang constituency West Jente Hill kila penremjur yaki beri badon keti man let kawang petrol bom haka yingsa jong nong mikmat jongki ubas nyau bahalang dahar kabadon hanong mensong hapak ren siklat pathai kubor hasilong press club mentakasngi nakleng ba h cream kumuwei nakinong yalam ka imlang salang nakathan nartiang ulong pakathan nartiang hibaro kawe kelas ngusi thang hal kejingmi hagi kot kubor baka yingsa jong nong mikmat kathan ulasha kawang petrol bom kumta kila kerpat yaki bor jong kaan baki deban kem mardor yaki beri bodon keti bat pensitom kat kum ki kendon kaan namar kum kini ki jingjia kamlong kebabaha nagbenda ka imlang kasalang ki baro kawe Nagaliang jongi kum ki try constituency kum ki nong pisan labanong kene kum tau nong hikmat jongi bo hikmat e constituency di berindap de diskusi background namar ba ki kini ki jingle hagba la mut ban persang ban hetman ne ban le kum ki kam sniu wat ki yeng jong nong hikmat jongi kalong ka ege ba pencong sir ru ya jelai bro ko we namar sisi i kubor ba kajia hagwe office nang ta sisi ga we ba kum kini ege long pendrem jur ba ni dawa jur na kibor jo ga ai ba dei ban twet ba pan kem yu kum kini brio ban pistom iki namar kum kini ege kam dei ko ba ha nag bentai nak salang ba keni ba ka jadi brio ju bro ko we saya jisin di banjur dia kata bah di penrem jur ya kum kini kinong le sniu ki bertemu ban penchong sir ya ujim ki bertemu ban penchong sir ya ka long yek long sem jong bu mli wi juni ya kata kata saya sisin ni ketujur ya ki bor ka anda ki dei ban tubet ban lap kum kini kinong le sniu agjing sisa ngimong ba kadai jing sing jong ai mar kadang suja menit dengan parlamen anggota Andrei ego perlu yang ban wan krui kumni kelong ba UMNI ubala mi khmat yang la Southern kenti ba ai jing sekri ba pakai constituency ban arjia kum kini ki ba persausi dari pensiong sir UMNI jungi ngisngo ba kadai kamram jungi ban wan sekmat ban penren kum kini jing tia namar ngimla ban syuki marwei UMNI jungi ubala baro si kata ubala kit ga khia ga sonjo constituency jong kipai nong sok sinong jong ka wan nartiak te hangni ni wan ndai daga nu ga jing sngo ndai ga dei be daga jing sngo i ju gidon la hangni lu kinong ilam sinong kinong ilam balang ata gidon kinong ilam jong kinong kemi kisamla ya hadir bayo i tu khobor baro kinong ilam ngila ya kenduk lang ban kilai omba kum kinong sok sinong jong wan nartiak ngimdai ban ailat dan ban susah jem ni kum ni jing dia te kam dei bagi jing turut jokaan ndai ga dei jing sngo jong i ba ni wan sekmat ban pempau ba kum ko wan nartian constituency ni sosi ya kini jinjia la sang yang ban de loyo ke jing e ke jing sania ke babut nei haga po jo ke jing mom poi perkhan ke jia ke ni ke jing jia ke ba la kawang do petrol bom che ke yeng sa jung hang tai ha nong men song ke po men step ti kumta ni wan ban penrem jore ke ni ke jing le kapan pau du ba ke jing le yung nong mi khmat kapan iru ka wei ni kita mut ke jing nyobeng le ke jing mut ngis ngong rem mo kum ki nong chong snong jong ka thani baro ka wei ba kat yung nong mi khmat changi ubala mi la pe ya ka dong kisna ungat hakum kini ki ba le sing ila ban ong ka long kum ke jing pen ma ya ke jing im jong u bat kaburu ika konsensi hibaro kawai hagating snow skill kum kini tingi na kaliang jengi kum kinong ilam jong ka dong kisna iterpat ikibo jong ka an bakin snow haban sim kia bat ban wang ikini kinong le ikini kikam snow knang bakum kini kinom jiasu nang ni sakma la hakanu kanu ka jakala ni hakanu kanu ka dong kisna tani ka rihi ke jongi baro kowe tinga nakaliang jenga ngadon tang kata gi jin pau